Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka channel jong ngi Ki Khana Tang U Khun Khasi. Bad ngin ïa peit mynta ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka Lusha Dam. Mynshuwa ha Ri Lum Khasi ba ïeit jong ngi la don kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Lusha Dam. Ka long ka briew kaba duk haduh katta katta bad ka ju kamai jakpoh da kaba ka leit dung leit beh khaw sha ïing ki briew. Bad haba dei ka ju leit die ha ïew ïa ki soh ki pai, ïa ki bap ba kheit na shnong bad na khlaw, tang ba kan ïoh bai siew. La ong ba ha kawei ka sngi ka Lusha Dam ka la lut bai siew tdot. Kumta ka la kut jingmut ba kan leit die soh noh ha ïing jong ka syiem. Ka da kyrmen ruh de ba ka syiem kan leh isynei bad thied ïa kita ki soh jong ka. Hynrei kaei kaban jia ïa ka haba ka la poi ha ïing syiem? Peit ïa kane ka jingïathuhkhana haduh kaba kut bad wat khia than utu u kti kmie jong phi ban ai iwei i like ïa kane ka video jong ngi. Sngewbha ban comment ruh de lada phi don kiei kiei ki jingsngew jong phi halor kane ka jingïathuhkhana bad ruh lada phi don kiwei pat ki suggestion jong phi. Ngin ïa pdeng ïa ka jingïathuhkhana. Kata ka syiem kaba synshar ha kata ka por ka kyrteng jong ka ka dei ka Ïong Sariang. Ka la long ka briew kaba sngewmeng bad kaba khor ktien haduh katta katta. La ïathuh ruh ba ka la don uwei u seiñ ïong ïa uba ka ka la ri pynsan ïa u naduh ba u dang rit. Ka da bsa ruh de ïa u tang da ka dud haduh ba un da san, haduh ba un da heh. Bad une u bseiñ la ong ba um ju ïehnoh ïa ka kat sha kaba ka leit. Kane ka syiem ka tang shu ïohi ïa ka Luh, ka la leit bran bran sha kata ka jaka bad khlem da ailad ïa ka ba kan kren shi kyntien, ka la tim ka la khoh ïa ka ha ban da biang. Ka da byrngem byrsit ïa ka. Ka Luh bapli ka la shu dem ban kyrpad ïa ka ba kan ïa map ïa ka ha kane ka sien bad ba kan ym lynti shuh hadien habud. Hynrei ka syiem pat ka la nang kren meng ïa ka bad ka da byrngem tyngeh ïa ka kumne. Khun ka pojait porati, ka la ong. Pha wan rah ïa nga da ki soh kyntait. To tip, ngam ju bam ïa kiba kum kine ki soh sti jong pha. Bret noh mynta ïa ki ha ka khyndew, kin bam ki sniang jong nga. Ka jingsngewrem jong ka Luh ka bym lah batai shuh. Bad ka la ïai pan map na ka syiem, ka da ong, ko Syiem Kynrad, kine kim dei ki soh kyntait ba nga la wanrah ha phi. Ki dei ki soh ba kynsai tam ba nga la jied kyrpang ïa ki na ka bynta jong phi. Da mad ïa ki, kumta phin sngewthuh ba nga khlem thok, nga khlem shukor ïa phi. Kine ki kyntien ki la nang pynbitar shla ïa ka syiem. Kumta ka la nang kren da ki kyntien tim, kyntien tla bad kyntien mai suda ïa ka. Ka la ong ruh de, lashai ka sngi ngan buh ka jingïathong bad pha. Bad lada pha lah ban pynjaw dud ïa nga da kito ki soh tyrkhong jong pha, ngan ai noh ïa la ka jinglong syiem jong nga ha pha. Hynrei lada ki jingbam syiem jong nga ki pynjaw dud ïa pha, ka mut ki sngi jingim jong pha ki la kut artat. Kumta ka syiem ka la lum ïa ki myntri bad ki nongbud jong ka ha ka sngi ba bud, bad ka la pynshai ha ki ïa kata ka jingïathong jong ka, khnang ba kin ym sngewthuh bakla ïa ka. Bad ynda la biang ka syiem ka la sei ïa ki jingbam syiem jong ka, bad ka da bam shngiam ha khmat ka Luh. Hynrei ka Luh pat kam shym la jaw dud ei ei ruh em na kita ki jingbam syiem jong ka. Ka syiem ka la sngewrem khyndiat naba kita ki jingbam syiem jong ka kim lah ban pynjaw dud ei ei ruh em ïa ka Luh. Te ynda la dei sa ka pali jong ka Luh, ka Luh ka la sei ïa uwei u sohjew na ka ïarong jong ka. Bad haba ka la ot stang ïa u ha khmat ka syiem bad kita ki myntri baroh, ka la thoh mluh de tiak, bad haba ka la pyndei ïa u ha u thylli jong ka, ka syiem kam lah shuh, hynrei ka la kum nguid umbiah ha khmat kata ka jingïalang. Kumta la risa shaw baroh u tymmen u kro bad kat kita kiba ïa wan lang ban ïa sakhi ïa kane ka jingïathong. Bad hangta ki la rai ban pynksan ïa ka luh bad ban pynrem ïa ka rong sariang. Ka ïong sariang haba ka la duh noh ïa ka jinglong syiem jong ka, ka la hap ban phet wir noh sha khatar lyngdoh. Bad hangta ka la ïakynduh ïa u syiem Jaiñtia bad ka la long ruh ka tnga kliar jong u. Ym slem hadien kata u syiem u la ïap noh bad u la ïeh ïa ka marwei ryngkat ka spah jong u. Te ka la sheptieng eh ïoh ba ki briew kata ka hima kin wan bad kin leh beiñ ïa ka, namar bym don shuh mano mano ban ïada ïa ka. Kumta ka la lum ka la lang ïa kata ka spah ka phew bad ka la leit thep ïa ka hapoh uwei u maw uba don ka kynja thliew krem ha marshiteng jong u. Uta u seiñ ïong ïa uba ka la ri naduh ba u dang rit u la ïai bud ïa ka kat sha kaba ka leit. Hynrei namar ba ka la kwah ban phet noh marwei, ka la pyrshang ban beh ïa u, pynban u la ïai bud ïa ka. Te ynda kam lah shuh ban beh ïa u, ka la shim da u synsar bad ka la sympat ïa u. Naduh kata ka por la ong ba uta u bseiñ u la leit shong duh hapoh kata ka krem ba ka ïong sariang ka la buhrieh ïa ka spah jong ka. Kumta na u sa roi shibun ki bseiñ ïong ha kata ka krem bad ym don mano mano ruh ba nud ban leit shim ïa kata ka spah jong u syiem Jaiñtia ba la buhrieh hangta da ka ïong sariang. Namar kita ki bseiñ ki ïai pahara ïa ka bad ruh ki briew ki ngeit ba ki don de ki thabali ksuid kumjuh ki labadur de hapoh jong kata ka krem. Kumta ki briew ki ngeit ba kata ka spah ka dang don haduh kine ki sngi bad ïa une u maw ha uba kata ka krem ka don ki sa khot u Mawlipoh. Namar lah ban ïohi ïa ka jingleh hapoh kata ka krem na shiliang u lum uba don marpyrshah ïa ka. Ka luh naduh kata ka por ka la im suk bad ka la dap kyrhai bad ka la ïai sah ha ïapngar kum ka syiem bad ka la nang roi nang par ha kata ka jaka. Kumta na ka sa roi ka jait shadap haduh kine ki sngi kiba mynta. Hynrei ka ïong sariang pat ka la leit shong noh marwei sha u lum haduh ba kut ki sngi jong ka. Bad ïa une u lum haduh mynta ki khot u lum ka ïong sariang. Khyndiat shuwa ba ngin poi sha kaba kut nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kine ki tiar kiba pyni ha kane ka screen ki dei kiba nga pyndonkam ha ka por ba nga leh recording bad editing ïa ki video jong nga. Phi lah ban thied ïa kine lane kiwei de ki tiar katkum ka jingdonkam jong phi da kaba phi click lyngba ïa kine ki affiliate link ba la paw ha kane ka video lane ha ka video description khnang ba ngin lah ban ïa myntoi lem khyndiat khynsoit lyngba ka jingthied tiar ka jong phi. Wat klet ban like ïa kane ka video, subscribe ruh lada phi sngewtynnat ïa ki khana tang u khun Khasi. Khublei shihajar nguh.